kinong ot snyu jongka shisha sim laang lag sentur daga ban ben bat ka jing bisa la simno ya u ti sepang ka jing em jong u wei bala perkat bala ot no ya u na kari ba im namar ka jing ringkang upai lang jonga la syo yu bat kilapen long ya ka jing tep jong u lem bat ki paman lem bat ubarius pa ru ha ka jing yap jong u la sim la le jubor limni sim la don ka buit phon ha ka sentur ka jong u ben ban utrai ulaman ban pen luet yu ulapen kruslai yu haba men penlong ya ka men sim jong u ka jing aingu namar ka pop un yo I la usembai un pen scam ya la ka sngi bat ka mon utrai kan roi hakti jong u ka chiti yones kalnong banikong kad khot ka chiti banikong yones kalnong balai kad khot ka banikong tu balai kong kumni hakmi phi ka bakumno ka jing I utaw pa ula a hengi balakhot yangi ki khon ublei bat kumta ngilong namar kaniken kata ka perthai kam ithu yangi naba kim sim la ithu yu ko happy menta ngilong ki khon ublei bat ompat lapen pau ya ke bagin salong hendre ngi tipba onda lapen pau yu nginlong ki ba kumau naba ngim yo I ya u kumbau long hi ti uwei pa uwei baro ubadon ha ka de jingkermen ha u upen khoj yaladi kat kumba mau ulong ubakhoj ublei un kerku ya ka jing shaskor ya ka tin ka bakhoj ka jong u ngene pendem ha ka jing duai ublei ubau pa jong I ba neng ubala penyo yang I sa sien pat ya kani kasngi ka bakrau kasngi ka bamelapen kan kentang khoj ya ka na kam tau paj banget baro bat na benta jong I lang baro ki badan ha kani ka por ha kani ka papo kani ka ying ka bakentang ka jong me ko trai kam dei da ka jingla ka jong I hendre me I ya ka jing trang jong ka do nut ka wei pa ko ka jing champang ka ba ka do nut jong I we pe bangi shem yeladi bangi long kita ki briu ki ba la bala imha ka pop hendre kita ki briu ki ba da yai pen kan mau yeladi ya ka jing sus pa ka jong me na benta ki pop ki jong I o kanat baba ngi I ya ka jing it ka jong me ka bala pau sina preng jong I leng ba ka jing rakhi ya ka jing wan long briu ka jong me sikne petai hoi kan ni ka jing wan long briu ka jong me sikne petai leng ba ka tien ka jong me ka bangi lai osmo ka ni ka por ka wan lampat yangi sha ka bangken pen ken mau ya ka jing sius pa ka ba mele sius pa na benta ki pop ka jong I ko trai ngi tip trabit lada mem sim la ki holor ka ding pna lada om sim la pen mong ya me nginum la mat ya ka jing la lo jong ka jing penem ka jong me ko trai banang penem jong I ka bangi don hakum kani ka por yarap yang I ko trai bi bangi nang ya yit jeladi o gin ya yit jeladi ban ngin puson ya ka jing sha lem dam me malawan sikani petai ka jing jot ka bakrau kan om long tang ha ka ni ka bak ngidang em ha ka ni pertai hendre ka jing jot bat ka jing yap ka bakrau syaki bam jukut ha kata ka jaka ka bai sirke ka balam melapan kre nak menta ki riu bamman baro yarap ingi ko trabi om bangi wan ha ni ban pendep ya kan yam kerukom hindreng idon ha ka ni ka ying ka jong mi trabi bangin pej bangin yit yeladi bangin phai sikading phna ka jong mi ko trai kat no me yeng ngak te lor kat no me sha dam ta ki pop ka jong mi na lor ka ding phna me ong ko pa to map yaki na bakin tip yaki bakile ken rabi ka men sim ka jong mi ka kemen da ko jing kemen ka bakra bad akan ni ka jan akan ni ka step ko kra akan ni ka no pas ni
ngia don hang ni saudong bangin yo ban ye shem benta na kami ke jong me bangin yo benta na pu bat na kawan kaba pen kan mau ya ke jing sha ke jong me kaba pen kan mau ya ke jing pen khoj ke jong me ki pop ke jong i ko trai ni don ke jing kan men ni sngo ya me ba me khat ni ki khon ki jong me ki khon ki bala sius pa hato ko trai bi ke jing em ke jong i ka long ka ba Vietnam ban me men khat yang i kum ki khon ki jong me na ba me long ba khoj bat me khat yang i se ki jing ka long khoj ko trai bat nak amar kita kada utrabi ya rap yang i bangin wat bangin ya pen blen sekene jing ko hoda ka bangi ken mau ya ka jing sya ka jome dak ya bakin mau ya ka ba ka ba melale alor ka ding pena bela long nya jong ka beneng hi baro koe bat me syong ka ti ka mon uble bok pa kat no kan long ka jing kemen sisya atrai ko bangi le yo hak le jong ka jing syakri ling ba ki jing roi oh mendawan syau yang ikut terabi ngin yo i yame kumbangi long ngi khot yame ko trailing bagan ni step bat ngi ai je kakat pamedang tit ye ki jingkhang ke do nut ke jongi ngin ple ki ko trabi me ap ki jingkhang ke jongi ya rap yang i trabi bangin jit je ledi oh ken rabi ngi ai ti ke ni ka por na du ke ni ka por bangin yes loh yame yo ya ke jing sulak batiang oh ni IT ke ni kapor bakat pamer ngidang ya ke ni kelti ni tips scam bau sekri jo me mela ya ka khubor ko kan rabi ka badai por ka khubor ka bangi dap da ke jing ngongo ime ngien nom la ban ya la ya ke ni kesnem klem da ke jing don ke jo me klem u Emmanuel lembat ni nginom la ngim sim la ya ke ni kesnem baro ko ngi don ha ke ni ke jaka ha ke ni klemat namar u Emmanuel u ble u long lembat ngi kotra ka buram ke jingo ngi asmi bara bangin sa ya ke ni kelti ke badangsa ngin tipru bame melakular ban long bat ngi kerku ya lau jong syakri pen kesleyo de ka bor jong mensim ko bada ka jing lam ka ba playo mensim ko kenang ka ke baro ka ba un pen ngowingan pen krep pen kan mau yang i we kan kren ye ki donot ki jongi bahaga bahadin bagi la yo ban pen dep ye ke baro ki ba melabu kerpang na mentak ki banget jome ngen mi da ni da ka jing suk bat ka jing kemen ka jome ka jing kermen batmai ka jing shemen si batmai ka jing sos kem batmai bagi yakin kal snem ka panwan ngin ya ringkat pat me wan kat wan ja kat baja ngitip ba udon utaw bala sirpa bat aladang idai ban leit na kani ka patedu ngin leit da ka jing kemen bangin yu i o kumbangi long kenrat bi hakum kani ka pod don ru ki ba batrang banwan ban ki se ka yin ka jome Henry namar ka jing lesi kelapan don ha bon ki benta jong ka jing em ka joki ka ba pen ka ba khanglat iki banwan ka jing pang ka jing stom ka bijing bon kam haki ki ba ki dei ban pendap ko trabi ni duai ni benta jong ki ru trabi ha ba ki ken mau ye ka ni ka singi ken pen kre jar halaki ying ki sem ki joki kan rabi ki don ru ki brang ya bar ka ki don ru ki bam tip ya ke jing koridor ki bala kelet no i ki jing koridor namar ki la ki jam ki joki ki la nang ya suki jana me su sok men bangilong ki khon kita ki kristan Henry ngim sngoto ngim nyokor ya ke jing sis pa jong me ngida duai naman ta jong ki bru bau mensim jong me undang ye kren kat ba kadang ya kadang don kan rabi ayungin ong kemat jome ngiai duai na menta ke jingelam ke jome ko trai yalla ke jong kebalang ha ka jing ya lenti ke jongka kat no ngias ngongo eme ba kebalang kalan ya syaprang ha ki benta baro kam tam ha ka jing syakri ke jongka ban pen emmi ki mensim ki bokoror bat ka jing kemen kalong ke bakal bangi i ba ka kti ke jome melayai Kersian ya lah kejong palang, haki benta baro kejing percang kejongka, bat ya lah kejong ki dekot kejongka, ngiduai ne benta jongka, bat ne benta ki dekot baro, bangin nang yai mat ya kejing kerku kejong me, om tang kejing kerku haki jing don kam jokodo, Henry kejing kerku
bakinjam sim kaburam kajingu ngi asami nabai kini ngi pan ban ngi kerpan hakateng try ban penim jeng Jesus Christ. Amen. Tuhan ke pun ngi simenta banyak puli lang ia kajing pela kajinget ki apostol kebangin syam hakot jerwai ke jongi ketu ka sla ke persya berjerwai ke beningkong kajing pela kajinget ki apostol tinggi subha bangin yang lang banyak puli rengkat nganget hau blei ukpa badon bor barok unong thau ka beneng bat ka khendo bat hau Jesu Christ ukhon batang marwe jong u utrai jongi ubalapun dau mensim bakhuj ubala kha na ka meri thai soti ubala sha sitom hau Pontius Pilat lasa narfna ya u ulayap bat latep ya u ulahyar syakiriu yap ulamipat nakibayap hagasngi kabalai ula kiu syabeneng ula syong haga khti kamon ublei ukpa badan bor baro nangta unwan ban bishar ya kibaim bat kibayap nganget hau mensim bakhuj kabalang bakhuj shitlup ka persei ka jingya slok kiriu khuj ka jing map yakipop ka jing mipat jongkamet bat ka jing im bam jukut blesibun saban syong. Prabangi be kini kilong kijing penbena mentakas ngi anam dan jeseng gentei jeseng samla kapor san bejijan miet kanan ka Thanksgiving service nong pulis dang batwai Mr. Wante nong room nong kren Mr. Dean Roy empeda haka arpu kendai 3 Desember jeseng miet balang ha kapor ndru bejijan miet ka subject pedang jeng ka kuota ka jinget kristan ha pedang kijing tenju in yo kijing kren ka tanat subject tu wat syap tieng ya kita ki e ru ki baphan sa sya tu long pha ka bayai ne hadu ke jinyap usong nong rem kitab jing pen pau le nong ba ar ki khot khandai hadu hatwe nong pulis dang batwai Mr. Solomon Dhar nong kren temen besan bi khongwir haka shitrek u Januari arhajar arpuar sngi snam thamai inyo ege jaseng kapor hatway bije minstep nong pulis dang batwai Mr. Bandri Kupar Lingwa nong kren Reverend Devi E Karkongor hakapor ndru bije jan miet inyo ege jaseng duai singsa jan nong pulis dang batwai Mr. Bats Kemlang Siem haka artrik Januari arjar arpuar kasi Sunday ki program kilong kumni jaseng kena kapor new bije minstep inyo ege jaseng aingu bat IT kam nong yalam Miss Meda Kerlin Dingdo. Kendai sausan menstep ini ejeng school penpau nak betaki keran junior haduk keran rangba kelas persang bat kelas ridukot. Idan rupan pengen mau maka balang kal penbaik ru ya kabas kaban mi na molen reh kapor kendai shipua menstep kenang ba ki para bangai na ketika liangkin kamsuk ban wan cigi ejeng school penpau. Hakapor shibje mensengi ini yo ejeng aingo bat ai report nong pulis tang bat duai kong Sailen si nong kren Reverend GS Umbui. Kabalang karang don kam nong hikai Bible class na kabentaka nong sendiri mission field. Kapaka kenhuan ke julek hikai man ke Sunday. Ki para bangai ki beren kamon sungguh haban late long nong hikai Bible class sekendi ke mission field jen sungguh haban pentip syaus ke 3 balang. Ni sungguh tunat ban pentip bakan don ke jingken tiu kurim deng Mr. Ribor Karsenyang balang Presbyterian Laim Kera bergemes peacefully marsharing kun samla kabalang kani kalong ke jing nabaar berbakado ni sungutna pentip pakandar ke jing tiu kurem pedeng Mr. Richard Scam Karkongor kun samla kabalang bergemes tiu liban karbomon balang Presbyterian Malki kani kalong ke jing nabaar berbakado ni sungutna pentip pakandar ke jing tiu kurem pedeng Mr. Behalf Lingstar Kurba balang Presbyterian Berwah bergemes bahunlin tariang kun samla kabalang kani kalong kijing na baar bat bakhado kijing ai bakar pangwing layo pedang hani kata yo kilong kumni nagawe ge yeng jing para bangai layo kijing ai
nampak Reach Long Ministry lai hajar tengka, Dr. H. Gordon Robert Hospital hajar tengka, berka orphanage YAJR si hajar tengka, kumtai hijing ai, naga yeng long nri hajar tengka, naga yeng kila ai, skubha Christmas nagam ta ikun swat AW Thomas Girls Home nri hajar arspa arhu tengka, nagam ta ikun swat William Lewis Boys Home nri hajar arspa arhu tengka, padam ta orphanage YAJR nri hajar arspa arhu tengka, kumtai hijing ai naga yeng kilong khat prahajar nri uspa arhu tengka. Nagoi yeng la yo nagam ta general fund san hajar tengka, nagoi yeng la yo ta fund baduk san hajar tengka, we pra bangil am ta fund baduk 100 hajar tengka, goi yeng la am ta mission fund 8 hajar praspa tengka. Nagoi yeng la ai sung bhak Christmas 6 hajar aspa tengka, we pra bangil am ta ai sung bhak Christmas 6 hajar tengka. Goi yeng la am ta fund baduk 100 hajar tengka, bar mission fund 100 hajar tengka, kum ta jing ai kalong pra hajar tengka. Goi pra bangai la am ta mission fund 100 hajar tengka, goi yeng la am ta general fund 4 hajar tengka, goi rong ba la am ta general fund 100 hajar tengka, goi yeng la am ta fund baduk 100 hajar tengka, goi pra bangai la am ta mission fund 6 hajar tengka, goi pra bangai la am ta general fund 100 spa tengka, goi pra bangai la ai iwini ko shipo general fund 6 hajar spa tengka. Kijing ai ki bekerpang ki layo lum hagani kata yo kilong baro kendai hajar news pa ndrupo tengka ublen kur kui prabangai be ye ki ai kini kijing ai bekerpang baru ki beduai na kabenta ka kampu chong o kini kilong chipna. Haswa bu yaso je slok nak ting jong blay yerwai ke baar spaar. Ke jerwai ke baar spaar. Sis pa khandai pun riau nak berim. Ngaken mau yo jisu bohok. U jisu bahabriu jem no tam. Min mit hak khriat bajur. Bus ep akper dakasnam. Kas ep ke basau la penjau bapisa jur ka mensiem. Ti junom ngan ruai yero. Jing e bakrau no penem ke jerwai ke baar spa ar.
Kabenta nati jong blay long balashim naga gospel kat kumu Lukas kal nang baar ki dekhot life usau life usan ki khtin ki bong kumni usimian ula kerhu yakiru baula ong ha meri ka kemi jong u hakmi labu yauni ya kaban long ka jing kelon ba ka jing yeng yakisibun ha Israel Baja kadak ru ya kaban keren persya. Shisha on penpei ya kaman sim jong pa hiru da ka white lam. Bon ya open pau ya ki jingmut. Na ki bubun ki do not. Haba ujasa bat kemari. Kialet ban ra yo jisu sya ka temple ban pergentang yo. Unang itu lupa ubah kateng usayan. Bo beliau lakular hu men om yo I ya kajing yap kan ba mempat yo I ya tau nok nem yo mesaya bad kata kasi kembali lam yo jisu syaka temple bat gentang usim yon waldap da cik ben bakrau ong mentang lasuk ban let no nak bersih bang lai ya unang penem bo la keren ni tien hagi kime kipa jong uji sukres kajing wan long briu uji su syak bersih kan wan ra kajing kelon bar kajing yeng hag bersih kajing kelon ni puli isaya pra khat sau khat san henry un long u mau kajing jentut badu mau siang kajing jentut hak yeng Israel beroar bun ru kin kijing tut hu bat kin kelon utrai jing Jesus Christ ong iwe ko khasau sipho sau iwe Petrus ar rio ulong mau siang jong ka jing im ko jongi ulong mau dong jong ka jing im jongi haba uji sun wan ki babun kin jin thut bat kin kelon ke ji hikai jong u ke jing kren jong u ka jing dawa ya ka jing im kaba ino yang bertai barokawai ban but tang yu kajing keren jeng u ya kajing sisa banyak hok kelong kabagi babun kimla ban pediang kibabun kin sengong persya bat kibakum kita kin kelon nang ta kito kibas ngau sarong kibas ngau la kibas ngau bet sobyang haladi lani kibadan kata kajing ngau hok kaholia dan dau attitude kibas kam hok maki banyak kiwe pat kibau jisu ong tonyo yikiwe bakam hok banyak pi kum kita ru kin kelon to kier nai tagi nong tho kibakwa ban yat kai kijankup basngur kijankup bajeng sur bar hakijing bajaki jingu hakiyo bat yaki jingshong bakor tang mak sinagop baki jakai bakhamdan buram maka jing khawai oki ba bamdu yaki yekir gunthe baki ba dubai jalan ru khnang ban telep kini kinyo diang yaki jing bendrem ka bakham khrau ki ba sarong ki ba smuhok ki ba I tangke e ka pau sabar oban kup ka jang kup ka ba sngur
ban ai jing ai so ba ji ai ngo ha jaka ba ki briu ki nyo i ban song ha jaka ki ba halor ha jaka ki ba khrau tang ba na po pa ki bo bamdu ya ka bun the anda ki duai jalan ban tu lep no ya kita ki jing long bari ki jing bar sap jong ki baro kita ru kan sakalon ong ti jong ble ong jisu ka jing shai kalawan ban shai ya ka jing dum han lagi tu ki betan ha ka jing dum kim tre satia ban pediang ya ka jing shai ka jong kres kita rukun kelon nang taki nong sensar hakani ka perthai ki nong elam niam ki barsap ki babam klop na du ki sngi jong jisu kitu ki biaslah ban wat dong ban peniap no yu kitu ki bagan shot yo pai ba to sanar pena yu bat lal don kum kita hadu mentah wat mut bakin laj makir kun kelon uji su ong Matthew sipo life saw life kundai wat mut bangalawan ban bu ka jing suk ka perse ngam sim lawan ban bu ka jing suk handre ka waj ka bajit ya uji su ka bayasha bu uji su ka balong ka liang ka jong uji su kala balong ka waj kaban penpat penpra wat ya ka yeng ka sab ong Jesu ukpa ba kami bi khon kimi kpa bi khon ka kardeng Jesu kolong ka lam teng teng kaban pat penpra ya ka yeng ka sam lada borok siyeng kim dei ki ba mani ki ba IT ki ba pendem ka mon ka jong blai ba kitar kun kelon Yones ndriu lat kho nadu kata sibuk senran cu kila din no bat kim ya let lem shu batu habau jisu hikai tini bokodor habau jisu dawa shispa anak hispa jong jing im umdani aisyu ka bakaja bertai umdani aisyu ka bakhun ka bakdor khendat nak jendai batu ukwa ya kata nak jing im ka jong ki bangai ong tien jumlai ki babun ki senran Pau bikat ar, kiat no, ki keladin no, ki pet no. Musulong ban but sa yau Yesus Kristus. Nama kat bukuran kadung ngak hang ne. Kat bukuran gaji tep lem kamsya. Uyo ilut utip lut kat kabangi le. Da sat ikti ban khut kan no nuru. Ka khut tanga basabar. Lada ka pop kana ka donut mla ba ban khu ja kata ba kitien jong jisu ki dongak bun sien ki keladin no hari ka jingwan jong seperti kan pendong ru ka jing yeng jong ki babun ki ai ta ki ban yeng kitu ki balamat ya ka jing penkhia ka jong ki berduko ki ba matla ki ba pangyang tholi ki ba pangyap silian ba kitu baro ki ba omdan jikermen shu kum kutu thayo pang misnang ka ba syukuta ya ka jan kup ko jong Kristus na ka jing klon na ka jing bamla mi shu ka yeng kitu baro ki ba le shem ba Yesus Kristus bo le isn ya ki Kibu ai ya kaji wat mai banyak kaji kermen hamdan jikermen su kita ki ban yeng kitu ibal pelat na kajing te jing khum jo ki suit ki ba shong suit kum tu nong gadara ka meri kanong ba dala ka balbe nyut lagi suit utu nong gadara uk suit bedan aku udah upat pa onda haba la be no yang ini kisut ki demons ki ba penjenjar ki ba pentut ki ba pen klumar jingmut ki pen du thia du dem ya kaji im jongki balkine bakila Yesus Kristus
kini kim phai din shu na u kin yeng Kito kibau uji su lapan kendu sepangka hok bakajing bisar kumu sakhayas kumu pol jong katarsus kito kin yeng kiba thaj kiba khia ka jengkit kiba khuslai ba kiba snow ya tin su kiba ong tuan hanga phi bro kiba thaj kiba khia ka jengkit ngan penjem ya phi o kitaru kin yeng nada kiba snowret uji su itu sepang uparisi bu nongkrong Lukas kat prakat wekat lai kibe doai au blei ngangu yami bangam long kum kiwe kibrio kibasim da kabor kibam hok kibakelim lenikum uri nongkrong ru kata kajin doai jeng uparisi ubasngo bu bit ubiang da dong sedong yeladi henrei unongkrong te ula thap ya kasadem udaong au blei tu isn ei yanga ubapop kiba skol thu bagi long tang kiba pop ngim dan dor ngim long bad ka bangidan ko long tang makrapat sutra jongi tu isne nga uba pop kitaru ken yang ong isaya henriu yones henriu ndri hufra ku try dei hangnu pat nginyalet me medon kiktien jong ka jing im bam jukut kiba skol thu batang ujisu tang ujisu balak penhun ki ka perthai ngaladi jing sliang kim la pendu o ngalabang jing sobha perthai ngaken taj jame de hadu ba jing jong me o ka thau thmai pat ya ka jing em ki bayo ya ka jing hun tang Yesus Kristus ki basngok thu shai kata tang mu udan ki tien jong jeng majukut kita ken yang nanta episode slide khat nyu bau Kris un shong da ka jing nget ha ki donut jong phi ladau Kris uni ubala kha ubangira khi ya ka jingwan long brio jong u la daw la yo jaka ha ka donut beru shong ha donut ngi da ka jinget kita rukin yeng ka baar uji su long ka dak ya ka ban kren persya ki sibun ken kren persya ulong ka dak jong ka kren persya hadu menta ka perthai kadang kren persya hadu menta ka perthai kadang kentaj hadu mentak persai gadang sun yau Yesus Kristus banyak ki penghet ke jengu hakal leng ke jaka gadang gading bisitom ben ki Kristan wat hadu kini ki sngi ki mentak bu Yesus ong lada ka persai kala sun ya pi kan mau kala sun swayanga ba hadu menta ka persai gadang sun yau Yesus bun ki jaka dan sibun ki badai ban sak sitom nam ta kerteng ke jong Yesus Kristus hendak wat ka persai Kristan jongi hang neru dang don sibun kiba don te don ya kadur jong kajelong Kristan henry kiba len no kiba kadur jong kajelong bre henry kiba len no ya kabor jong ka dewi tien kiba long Kristan ngikit ya kenting Kristan hakajing im jongi tangba ki kamba kajing le jongi kilong ki dak jong kajing kan persya jong kajing le persya kaba peleng ya kerteng kajong trai jongi uji sukres badan sibun ki banut ban im kumta ban ka perthairu ba uji suru don hangni ni kentaj uji surut ngile iki egem ba uji su umi i ba umtip bal de kesngi ka bade ban kiu si ka jutrai ru hangni ru ngidon ban yero yeu ubele usi ongangan num pediang ge jing sakri jong pi ngan num pediang ge jing khawai jong pi ye ge je aingu pi a hengar ngan num pediang ye ge jing doi pi doi hengar ngan num sa skor o isya kal nong ban kong namar utip baki ebro ke bengile ki long tang nabar kan ba ka donut ka jengai nangi ogi be kuren be khara prana man kata ktien ka bas phang dik phna ka long sya ka hakita ki bajot no ka jengi be henrai hak hangi ki badan ki bali olajim ka long ka bor ka jong ble kini ka ding phna ka belong ka dak jong ka jing sya sitom ka jong tra jing surkes uji su lawan ka dong ka sing oj da ba ka si oj kam da jing bot la da kam don ka ding phna ba ni dik phna ka long ka dak jong ka jing be haka perthai ka bamla ban pediang yau Yesus Kristus haka perthai ong kum no phimani ni ublei ubayap kum tu haka ding phna kumunong kam sneo kolong ka dak jong ka jing bit nadu ki sngi ki jong jisuru wa hadu manta
Donon shibon ki banyo di pernah kum kadak jong jing bi Henry nakabenta jong nga ba jong pi ladang ide ki bala tiknai ka jing siuspa ka bar kasnam ka jong tukes ka di pernah kolong ban ka bor ka jong blei uji su loong kapateng menriu bamman bat baklim kayai wat ya kadak Henry on om ai kadak haka Henry tang kata kadak ujona ulong ya tu lupa ujona bolong kadak udok ubab pop udok hau langu jeu hasingi balai ula pri jeu kata kalong kadak om Yesus Kristus bukhun jong belai udi ban yap bat un sami pat hasingi balai detang kata kadak hakani pateng benrio ke baklim ke pop ke bawat ya kadak anta ke balai on pen pei ke mensim jong pha dak wai lam ong Simeon ya ke Mary ke latip lupa ba u Jisu uba kapun uba kalakha ulong khun jong ble uban lo unong pen im jong berthai le thu lupa ya ka ba ko Mary ini kunlung iba para manta haka pene jong pha ini kunlung iba lapun do musim khuj ini kunlung iba angel ulong ulong pen im jong berthai ini kunlung iba phan lam manta ban pengentang sutrai nakabanta juga hawi kasgi on sapen pe ya kemensim jongka da kwait lang ngamodur kemensim jongka kami ong yones khendai apusan upun riu haba kayeng hakmat jongka di pna haulum kalbari bar habau Jisu habau loi i la kami ula ong hakmi ya lau hun hakmi ya lau hun ong katu jirwai ke basnat bagi jirwai Christmas Mary did you know when you kiss your little baby boy do you know that you kissed the face of God? Mary, did you know that your baby boy has come to make you new? And that the child that you delivered will soon deliver you. Ka Mary du karam jipanem. Haba ka yeng hakajat jong di pna jong ni khun ba i jongka. Dei hakata ka por hangai bakani ka jitu pa kala urlong. Lapan pe kemensim jongka dah kwait lam. Rangit bakas ngau thuru. Baula sya nak benta jongkaru. Baulong no penim jong berthei baro. Ngamti habangi berkat sepangadi pernah ka jong Yesus Kristus. Kadang pen pe na em ye kita nut kemensim jongi kumba pen pei dak bait lam badai manga jing sya badai ban sya dei manga sya badai banit sedujok reuni usya nak banta jonga u IT nak banta jonga don pop don jing ar sapu ar putus kasti ben kong jong nang ba ar don pop ko Henry ulah supen kongu ban sya nomor bu i yanga badai pi ba kajing wan ka jong Kristus ong Simeon kan pan pau ya kajing mut ki badon hagi do no jong ki babun ya kajing mut ke basisya nadu kajing rakhi ke semal ngi rakhi kumno kalong kajing rakhi ke basisya ke badon jing mut sisyan netang ke basabar nambau belai jukhmi makhmi ubriu tang ya ke ya kadur ke basabar re utrai i ya ka donut bar habangiwan sodong jeni kemit ke bakentang ban kan mau ini utrai jongi da ka donut ke bakumnung i wan chau namar habau Jisu wan seperti de kajing wan cu ke pen pau ya ka donut joki brio kum baki kilong ngimla seban buri ruem na barbangi don saudong jeni kemit ke bekentang ubeli kwa yang i bengin sos kem da kalong yang jongi baro hakamet hakamansil Bangidon ya Jisu kita nut jongi. Banga maping idon hakan hun kabayang skam hakajenget. Om jongki balak lon no. Ngilong
kinong pla de tien de kikam ya ka jing e ka jang u ya ka jing snai ka jang u ya ka jing bha ka jang u om kinong kan persya ya ka ding pna barbangi wan saudong jodi kami bakentang beliau nyerap ini bagi penthema ya ka jing dai bagi jing e jong e Yesus Kristus ngin pinti kena naduk mentahi bagi don hakalenti sa jing memjukut baru boleh unis nei banyarap yang apa jepi bagi la ban le kumta ublei nam ta kaburom jong amen nginya duai ublei bokpa jong e ubah beneng ngiangu yame ku trai bagi don saudau jeni kami ka bagantang bani sibenta na ni kajing Hawaii ka ba melabu bagin kan mau burom ku trai ya kajing sya ka jong me na kabanta ban siuspa yangi nakabantaban ay hangi ya kajigim ko bam jukut ko trabe age may ingi kembangi long ko try may ilut ban me tiblut chapang kajigim jongi bar bangi shimbanta ko try rap bangin wan hame ko try da kajing ay tilut ngin wan hame ko try da kajing kelah mamut ngin wan da kajing kut jing mut ko trabe age ba kisngi ki banasa jongi boro ngin but jame ngin long kajing syai kajong me ngin long kinong pla ki jong me ko trabi age daki ktien daki kam ya rap yangi badalang ko kabor ngin numla ko trabi age nama kamen sim kasmat buse kado katlot ko trabi age ngi or ngi hap ngi liat ngi syapan soy ko trai hare habangi simenta na ni kamit ai bakas nam ka bokoro tumi ko kan sat dot par sai sen pati hip hop kan kang jingi boro kan thau thamai ke jing im ke jongi baro par pengan tang yo syakri barit u jong me ko try habang ke neria khti ben yo banta hau pai lang jong me ko try bi ka bor jong kas nam ka bor ke jong men sim khuj kan tuj ko try bi ha ka jing im kejongki baro naman ngipan hagar tengah jung try bono bono be jing Yesus Kristus amen nong kerpat mesan subha ban weng no ban weng ke jan tamit na bangala pediang no utrai ya bala aiti pateng ruapi bau jisu bau utrai hata kamit hakabala di no yu ula shim yukpu badhaba ula lagu ula kedia bolong tu shim hito bam undi ulang kamet jonga ya bala ban kain na kabanta jong pi tole ya kani ya kaban kan mau ya nga ngaru da ka bakongo utrai da ka baburom bada ka ba aitlut il dia bedeng jing tlot nga shimban bam yuni kupu ka dak jong jeslok ha jing sha ki jau tu bleu ni ste merap yanga ba jing ilang baro ki ba yo benta na ka met ka jong utrai to shim hito bam ni ulong kamet jonga ya barap kain na kabanta jong pi tole ikani ya kaban kan mau yanga na ba kan unu sin ru bienge bam ni kupu bat bengi di kani khuri ban pau yang jing yap ko jong try taron down one
to sim itu bam uni lo kamet jonga ya balapan kain nak benta jong pi to le ke ni ya ban kan mau ya nga na ba kan no sien ru bengi ba me ni kupu bat bengi di ke ni khuri ben pau yak jing jap ko jong trai tatun down one na ba ka do jong ang dai sha ka jing bam ba ka snam jong ang dai sha ka jing di o trai jisu jaro ba mi ka do jong a baru bedi ka snam jong a tau yai sa hanga bat manga hau simito bam uni lo kamet jonga ya bal ban khain nak banta jong phi to le ya kani ya ka ban kan mau ya nga na ba kan no sien ru bingi ba mi ni kupu bar bingi di kani khuri ipan pau sing jap ko jong trai tatun down one kumjuri khuri hedien ka bam jamit utrai jisu long ni khuri ka long jutang ba thamai ka ba ka snam jonga yakni tule phi kat do no sin ru ba phi di yaka yaka ban kan mau yanga ngaru da ka ba ngu utrai da ka ba burom ba da ka ba ai ti lut chela di bedeng jing lot ngashim bandi kani khuri kum ka dak jong ji slok ha ka jing sha ka jong tu belum disney menyerap yang bajeng hilang baru kibe shimenta nani kesnam kejong trai ni ka khuri tolong jutang pathamai kepada kesnam jong yakni tule phi kan no kono sen phi di ya ka ban kan mau ya na ba kono sen ru bengi ba mi unu kupu bal bengi di ka de khuri ipan pau yak jing jap ko jung trai tatun down one nabakado junga kalong de sha ka jing bam ong try jisu bagas nam junga kalong de sha ka jing di jar bo bam ya kado jonga padu badi ka snam jonga uyai sa hanga bat manga hau kuni khuri kalong jutang pathamai ka badas nam jonga yang tule phi kat no kono sin phi di ya ka ya ban kan mau yang na ba kono sin ru bingi bam yuni kupu bat bingi di kani khuri iban pau ya jap ko jong trai lalu to tan down one nama kado jong Malaysia ke jing bam ong try jisu
Kesnam jo kalong dai sha ka jingdi. Jar ba mi ka do jonga. Baru badi kesnam jonga. Uyai sa hanga. Bat manga u. Kini ka khuri kolong jutang bat humai kepada kesnam jonga. Yang ni tule pi kat no kono sin ru. Ba fidi ya ka. Ya ka ban kan mau. Ya nga. Dia lah arut tuan semua. Toshim itu bam ni lo kamet jonga. Ya balapan kain nak benta jong pi. Tule ikani. Toshim itu bam ni lo kamet jonga balapan kain nak benta jong pi. Tule ikani ban kan mau yang ah. Nabakado kono sinru. Bengi ba mi ni kupu. Bad bengi di ikani khuri. Iban pau yang jing yap jing try tar on down one. Utrai jisu loong. Ngalong kupu jong jing im. Jar bawan hanga onum tangan syu. Bajaru banget hanga onum seliang syu. Lanuru. Toshim itu bam. Ini lo kamet jonga. Ya balapan kain nak benta jongki. Tule ikani. Ya kaban kan mau yang ah. Nabakado juga kalau desya kajing bam utrai jisu. Bagas nam juga kalau desya kajing di. Jar baba mi kado jonga. Baru badi ke senam jonga. Uyai sa hanga. Bat manga hau. Utrai jisu loong. Sisa sisa ong happy. Lem na piba mi kado jong khunu briu. Baru pidi ke senam jong u. Himdan ka jing im mahaladi. Reunu unuru baba mi kado jonga. Baru badi ya ka senam jonga.
udon kajing bom cukut bang apani pati kasngi kabakadu nabakado jungang Malaysia kajing bang bagas nam jungang Malaysia kajing di ong try jisu jar baba mi kado jonga baru badi ya kasnam jonga uyai sa hanga bat manga hau utra jisu nga kalong tau kupu jonga jingim jar bawan hanga unom tangan syu boto bangait hanga unom sliang syu lanu lanuru tusim itu bam ni ulong kemet jonga ya kabal pen kain na kabanta jong pi tule e kani kabal kan mau yang tusim itu bam ni ulong kemet jonga ya walaupun kain na kabanta jong pi tule e kani kabal kan mau yang kini huri kalau jutang bathamai kepada kasnam jonga ya ni tule pi kan ono sen ru bapidi ya ka ya kaman kan mau ya nga kini huri kalau jutang bathamai kepada kasnam jonga ya ni tule pi kan ono sen bapidi ya ka ya kaman kan mau ya nga nabakan ono sen ru bapia ba menu kupu bapia di kene khuri ngun pau jing yap ko jong try ta don down one
Kini khuri kalau jutang bathamai kepada kasnam jonga. Yang ni tu le pi kat nuk nusin pidi ya ka. Ya kaban kan mau ya ka. Utra Jisu loong. Sisa ong happy. Na pi ba mi ko do jung khunu brio. Bro pidi kasnam jong. Pimnan ka jing im haladi. Rejar baba mi ka do jonga. Baru badi ka snam jonga. Udan ka jing im bam jukut. Bar ka penipat yu ka sngi ka bakhadu. Na baka do jonga lo sya ka jing bam. Baka snam jonga lo sya ka jing di. Ong utrai Jisu. Jaro ba mi ka do jonga. Baru badi ka snam jonga. Utaw ya sa hanga. Bat manga hau. Kini khuri kalau jutang bat hamai kepada snam jonga. Ya di tole pi kat kono sin ru. Ba pi di ya ka. Ya ka ban kan mau ya nga. Kini ka khuri kalau jutang bat hamai kepada snam jonga. Yang itu le pi kan unusin pi di ya ka. Ya ban kan mau ya nga. Kini khuri kalau jutang bathamai kepada kasnam jonga. Yang ni tu le pi kat nuk nusin ru pi di ya ka. Ya kaban kan mau ya nga. Na baka duk nusin ru. Pi ba mi nu kupu. Baru pi di kini khuri. Yun pau yang jing yap ko jung try. Tadan down one. Utra Jisu long sisa sya ong happy. Na hiba mi ka do jung khunu brio. Baru pidi ka snam jong u. Pimdan ka jing im haladi. Re jar baba mi ka do jonga. Baru badi ka snam jonga. Udon ka jing im bam jukut. Bat ngal penipat yu ka sngi ka bakhadu. Nama kado jengol Malaysia ke jing bam. Bagasnam jengol Malaysia ke jing di. Jar bam ya kado jonga. Baru badi ke snam jonga. Uyai sa hanga. Bat mangaru hau. Kini bangun cepat sen masih bit ketindih mentah. Kumar. Kita stasiun dong.
suara bentar. Udah keli. Hah? Ada siapa ni? Dah. Biar. Tengah ngej babaro ngelayo bentar. Nak ni kerja kawai kerja utrai. Raya don kumnu ki bam padio bentar. Bayi kum ya light. Lakolong no pu. Lani naka wine. Subah penidak tak barak ikhti jong pi. Kena pendio bentar ya pi. Surat lang. To kermen babaro kali bentalut. Ngerpat misan so bantap no, yang saya tak ngej. Proses londet. Tuan ni kapur, kapat misan elu kalang bin bu hajung tuai. Bat yang ni, bengin subah bengin yang lang. Yang duai nam tagi ai bengin lapan dep. Ban pen kentang ru yang kejing ai jongi syakam kejong belai. Duai. Atrai ublay buk pa jongi ubah peneng. Ngidap daga jing sengawu kebakrau yamego trai hakan daga siteng sengi. Haga bamela penla yang i kum kabalang. Banya yo benta naga daga mit kebakentang ke jong me. Kum kireu dukhan jong kabalang. Naga do barka snam ke jong me kedak kebapau sebar kumukpu bakawan. Ban ken mau ya kejing sayap ke jong me trai halo jo keding pernah. Oi ngidang nen kesngi ngidang ken mau ya kejing wan long breu jong me sekene kepertai. Bat day naga daga jing wan long breu ke jong me trai. Baka don ru ka ding pna kalat jong ka jing panem naga benta jong i unang pop ban penyo pat yang i ya kata ka hok
kabangila do no bat ban penlong pat yangi sa sisen ki khon ki jame de ka jing seus pa kasnam ke jame u Jesu Christ try ngi dap namar kata tang ka jing sengongu yame bat ya rap yangi habangi mi nega jaka ke bakentang ringkat bagani ka jutang ke bangila yo i ka bani simbenta ya rap yangi try bangila ban ban sya sitom kumba mami Malaysia sitom nagpada ki pop ki jangi bekat bagi dang ya rap yangi try kum ki reud khat jong ka balang bagi kan mau ya ka jing i ke jome ba me mi khat ru yangi bagi dia try ban ya ket ya ka kam ke jome kat badang dang sa asla jong ka pertai kar khu yangi simet kilong yeng kilong sem ke jangi bar bangin mi nang ne try ngin ngau ka bor ka batmai ya ka jing alam ke jome kan rabe ker khuru yangi habangi wan chingani ka yeng ka kentang ka jome daga jing ker khu ka badap biang ka me ka jing ka jongi iwan ra yiga diga jing ai ka baret la kalong ka jing no hakani hagi jaka pediang bad ki jing ai ka kerpang ka ki khon jaka balang ka jome ki ai ka kam ka jome try being da duai ben ngoi snai ben pen kentang yaki ba shano sa ka balang ka pen try kam yaki hang tangin yo i ka jing job ban penyari ka hima ka jong me hai ka ne ka percai tu pediang ku kan rat igin jing tuai ka jongi kar khu i ke baro ki ngala ban pendem kar khu yo syakri u jong me pastor bela sim i ka de ka benta ya ka ban pendep i ka de ka sakrament jo ka jing khawai tuai pediang kan rat igin jing tuai ka jongi namai ngoi de mi pan igin baro ka kateng jong tuai unang penembai jing u Jesus Christ amen. Tong bala duai ublen kurku ye benta baro bagila pendep leng ba juni kapur ngila poi si bawai jok jing mani jing ubelai ngin mi nani ke jeseng rengkat baga jing penthamai bor ka jong mesim khu jong ubelai ye ke jing imu jongi met ba mesim ho rengkat baga jing sup ka jong uru ka bat syar gitu nur ke jongi ya ke jing mut jongi hau kuris jisu ngin penwai dah no la bangir wai ke jerwai ka ba ars pa kendai ars pa kendai kedekot ke benengkong kedekot ke baar lembar ke khoros bad hadin jong kani kajing ruai an kerpat yai teman masan SW Kharsentiu benya lameng ye jing dua utrai in polite lungi da kajing kerhu penwai kajing ruai ke ba ars pa kendai ke benengkong ke baar lembar ke khoros. Bukan ran ngakwa men pen kia yanga men syong hakado nu jong ban pen ha penduki bleba ro pen ni na kabor nang sai yang jisungan likum kayo likum kayo hoy likum kayo likum kayo hoy likum kayo nang sayang nga jisungan likum kayo nang sayang nga jisungan likum kayo Try kun radwan ay kajing tungit kan sa pandai lakas na kabatawat na siya banyo kajing say anak henya kanor nang sayang jisungan likum kayo
yang jisungan nikum kayo. Ngenya ong lang ya kecing dua utrai. Kok pa congi ubah neng. Long bakhuj ke kerteng chong ma. Wan ke hima chong ma. Long ke mon chong ma. Ha ke khendau kumbah neng. Tu ai hangi menta kecing bam congi. Kabahala ke sengi. Tu map yangi kerengkang congi. Kombang irungi map ikbelas niu yangi. Tu wadi alam yangi sekecing pensyoiru, handai sumar yangi nak kabasniu, nabaka cong melong kehima, kapor bat kaburom ru, halakerta, amen. Batu da airu, baga jingai eu Yesus Kristus uba utrai, kajingi ba kajong ublay uba ukpa, lembat kajingi selok kebatyang kebapensyat bor umunsi mukui. Nebro like blong lahu wake long rengkat bat ni. Ken long rengkat ba kita kabi ik kabi syakri ma. Kiba danang ni ka river kelang setlak kepertai. Nadu menta hadu hala kertaru. Amen.